Kane ka long ka jingpyntip kaba sngewsih sha phi baroh kiba ha ïing ha sem, ki kur ki jait, ki kha ki man bad ki lok ki jor, kiba hajan bad sha jngai, ba u Robert Papang, khun jong i late Ma Remis Talang bad i late Kong Deimonlang Papang bad i kurim jong i Kong Bethesda Jat, i la khlad noh sha U Trai ha ka step phyrngap jong ka 17 tarik u Nailar 2026. Bad ka jingleit on tep ïa i kan long ha ka 18 tarik u Nailar 2026 ha ka por 2 baje nohphai sngi ha u lum jingtep jong ka Balang Katholik Jowai. Ïa ka met ba dang sah jong i la pynthiah ha PWD quarter kaba i shong i sah mynta, kaba don marpyrshah jong ka PWD IB ha ka dong Mynthong jong ka Sorbah Jowai. I Robert Papang i la ïeh noh shadei ïa ka kurim bad ïa lai ngut ki khun.